Haga Arpu South and Unai Wing Arja Arpu Ark and Newtrap Integrated Territorial Organization, Kalapan Banai ka Arpu Newtrap Unai Wing, Kumgarat Flag Day. Haga Nigasi, Kasenka Ware, Hipai Bab and Yami Ranti, but small Lemmy Kilanot Hamukro, but Kumjuru and Pindram, Yaki Arthuri Kisorkar, Jonga Megalaya, Barka Assam. Habukrat Haglap Taikubor, President Gahito, Badan Bokdakar, Ulong Bahaka Sri. Kaseng kan sedang ke ciaki dah kebayar lumpai ba hamadan yorong hab lain kera hakapor lain berjian op haisgi bat penbot pat dah kejiai pai ba sedhan kiti hakapon peloi ke jingthang bompati kum kadak ban sngolem biki mensim baraklat hamukro dah ke jingsiat pathar ki pulut Assam haka arpu arterek tau benai ulai thuru bah kate kesgi kaseng kan thangi ki ting shop jong argot ki menteri rangba kata jong menteri rangba ka Meghalaya ukar ki sangma baru menteri rangba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ban pendram ya baro artri ki sorkar ki ba ship khia ha ka bei dei ba chia dai ki nok shok shnong ha khap put ja ki arjala ba ngin sim no ki lat jing ki ta ka bas dam sha ngin stam sha ya ka jing thang momati hangte apo Assam House habar hangto te kan stang la apndu trek ka badai ka sin sajjan ha ka por lai biji te ka kan stang sha ka jing ya professional yoring hat na fair wicket nang tai ka ba kumba san spa mitar ni te ngin pungkot bat hangte Assam House bat hangtu ngin thang iki momati bat iki ting shop jong Himanta batu kondak kongkal ke sangma te ni kerpat ku ki nong song sinong jong go brih nyok trep ba hakte ke skin aduk men step ka pendu trek ba kandai ke red flag de ba ni kentu ik supportar ki jongi ke ki prak dokhat ba iki nong song sinong jong go brih nyok trep ba khamtam ke ja ke jelah ibaro ko ba ki deiban se ye kene klama kum kadak bangi don ha ke jingman kandai ke red flag de ba kum om contain long way red flag day because we are in the mood of code blue nilalap ba bun kini ki jinge hapok kene ka jela ba kene ka sarkar MDA hi kamla shu bante lakam ba dangnem step la don ki ba phone yanga na po snong mukro ki ong ba hangtu bala de thang yut ka bit kini ki pa ba lane kita ki nong tre jong Assam ki lawan pungkhoi ki lawan shongbyang hangtu te ka bomot kini ki sarkar Assam kam khin snap jaka sarkar Meghalaya bat kam don hi jing tiang jing smet te ki wan phai byang ki wan shong byang ta yaga tu ka bit ru ka basnangan shu kwa ban pin pawi phi kam dei hapo Assam ka dei hapo Meghalaya te ka jingkali ka bang kwa ban bu ka sarkar MDA balai ka le hadu kan ne ngakan mau ngan kran yaka balak det menakane porbeja hapo langpi hau arajar shau hak shimiet hakapor badang don Dr. Mukul Sangma set up ya ka police station shimir te bali kani ka sarkar ukon rapat kamla banbu ya kani ka outpost hangtei hapo border komut na po 0 point na do badon katuka Assam outpost tengi na kali ka dongi nila dep krenshai hiru untuk kesini banginum sya banbu hapo outpost banbu outpost hapo bar hapo snong barto namar ba ni so ba kandon kambai hangto hapo zero line kaba dei hapo khap bordan wat ngapan pan scam shu ikata ngan phai khindet hosnam ar haja thatlai la don ko propose na ka sarkar barim tendrei kandala awan tat kelawan ka sarkar BJP pat la penduk pendam no ye kitu ki jingdawa na ka jela kaban fan na ka Ministry of Home Affairs bantai ki outpost hapo jela Meghalaya bat Arunachal tengi hakalor kane kanong rim tengi nin persya baik ya ketuk bakin ong ban bu outpost hapo bartu kidai bi ban bu hapo mukro ka badai ka jaka ka badon ke jingkul ma ba menta wat ndai tang mukro kinu ki jaka ki ba don kane ka jingi kulma hangta la dai ban bu ye ki pulet outpost hapo ka jela jung